Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilongki khubor bamda kasni. Wala kampak dan ganu-ganu kejing pentikna ha kabayade bakatarik na kabenta ke election Shaka Khas Hills Autonomous District Council bat kumjuru Shaka Janta Hills Autonomous District Council hendai ki parti bapher kila penkre shat na kabenta ban jiet iki Kyrtong bar kumjuru ki dan ki parti ki belade ban penmena ya ki Kyrtong. Na kitolong khubor balayo lum na yathu baki babun ki pat ba ka jilla mentaki apkhmi lenti ki Kyrtong jong ka VPP khamtam hadien baklayo ya ka jingjob ka badan buram ha ka election MP ka bladam bar ki don ru ka jingkerman baki Kyrtong jong ka parti kenjob ha ka ni ki election MDC banwan karkum ka khubor balayo lum na yathu bawat la ka Voice of the People Party VPP kampat pentip pat ba ling bakit nat pathai khubor dai ka parti VPP kala dep syong jingelang la arsin kenthi na ka bentah banjir iki Kyrtong jeng ka seng ki ban yakun na ki constituency bapher la yathu badangshan ka VPP kadang syudep syong jingelang banjir iki Kyrtong bar kala dep rai iki Kyrtong lanno tang ka jeng pentip pat ba ling bakit nat pathai khubor Hendrai na preng kinong yalam jong ka VPP berkatu karni kinong kersyan kila deptip yaki Kyrtong ki ban yakun. Kawai na ki khubor ka bala parstet bha kalong ba kadon kawai kadur ka bala yashan lang hap deng kinong kersyan jong ka VPP bat ka bala kado bakin sadai ki candidate ki ban yakun na ka VPP.